kanong kram constituency mata ba prepaid mobile ayu bi kibri kum lagi kan tho ki ai khuble ya ka jing start jo ki pai ba jo kanong kram dai nam dai na daga ba brom ya samla ba penya ya kenika program ka ba kerpang ka jingwan ka jinga bani gendo ipi ki nong shong shnong ka jingwan ban ai khuble ya ki pai ba nong kersham bare ka shnong hi brokwe sodar bedon rekat ban ni kenika por Lashim mega benta ban priang buram banai ki kintin ki ba sautunat ki kintin aimen sim ya phi baro ki rewang ba ki banong kinok kitkam hakashnong ki khot joga executive committee ya ki nong shong shnong baro nadu kilong kmi kilong pa ki kon samla ki hep ki berit kumju ka jingwan ga junga hni kamdai ke jingwan bangan khmi lenti ba phin pen ko buram noi ke dai ke jingwan ban ai khublei ki nong shong shnong jong ga shnong lam ler ki blai ke jingkershan ka ba khlan yanga ha ke election ka bladep bat ngalalek ru shik bon ki shnong bangadang sa ru bon hi ki shnong bangadi ban pendap namar ba ha ka tu ka singi ka artrik ngem shim la yolat bandaya khublei ti bane kunjuk ti na try pli kalong ka sni ka bakam plan ki sni baro nag election ki bladap lagi pai ba na keleng gari ki lai tun panwan bani kemen lembat ni syagane ka constituency bat ni ibo pai ba ola palat lak abo tu syagane ka jaka te ngala sudai mar kata kadau bangade ban lek ban ai khubli kerpang ki pai ba ki bai ka jingker syane Ngimiyo banya khublei kti tu kasi bat nagaleng jung haru malat telat nam supla syu labon plat na khublei kti nadu apu itrik deki hoja deki haja te menta kasi ngini khublei kti baro hangani kasi mo lade ban kren ngen se khublei kti adu ge hep ke berit bangini ai ka jia khublei kti lailek keleng-keleng rengkat banga syakini ki jaka te ngai khublei kerpangi iru i bala plai por khnang mata bani ran kat banga bani wan langkum ni te ngam da snu dei banong ba phin pen kup buram yanga ha gade ski rei nga snu dei banong ba gade jing priang buram ma ba ngawan namar ba ngindang etrei ki kam ngindang ya telun ki kam hagini ki san pli ki snam kade ka kamram ga junga kum u ta u Syakri uba pi plejit nam tagini kisan please nam banai kata kajing syakri kaba kat kabangala ban penhun ya ki pai ba jonga constituency pat nam tagari ba jaidbynriew hi brokoi te kalong gai gai kaba phla agane ka kenti kaba kada don kata ka jing angnut kada don kata ka jing khmilenti jong ka jaidbynriew hi brokoi ba Uba Ardent udah ban job ya gani election. Bat hadirin bangala job kipat ba na keleng hi kilawan. Bani ai khublei hadu menda kamkut kajingwan jong kipat ba na keleng gari. Bako ban penklan ya gani ka party ka jongi ka bangila seng ka bangila ai keteng ka voice of the people party. Kadan ka jing terang keleng. Kipat ba kilai osno ya ka jingalap election ke jingi. Kipai ba kila snow ya ka nonglim ka bangi na penpau balaseng ya ka party bat kipai ba kila iru haki kindiat si kumnu ba mangi kum gi nongelam jong ka party ngila ya sai aga yindor ba thawan halor kita ke ki mangila kren show pat ba tegade ka tale si ka ba penongi kipai ba bakin yo ya ka jing shania ya ka voice of the people party hoi kila iya kanong rem kabangiyeng kumangila kren hakapor election tinamar kata kadaw kalong kaba kya yang ikum kinong yalam kumu emeli jongpi ka kamram ka jang kamdi ban pe tangi ka constituency ndai ka kamram ka janga ba ka jungi kum ka party kalong kumu ban sandur ya gane ka jala ka jungi kidan shibun ki jinge la sertap ki jinge ka chabapai Tedai nama kata rau kalau nggak jingkit ke bakia yangi kong ke party. Nui ngi semua yok bor ngi semua yok mensim
Apa kipai ba keleng-keleng. Kiwan wan ai mensim, bat penpau ya kata ka jingkersian ke jongki yangi kom ka parti. Ngasmo tenat ru apa kinong kersian kiba ke jonga. Kiwan bani kendo yang hagi ki kindiat sni yeng. Kiong ba ngem khmi lenti ai ladam yo ai bro sam snam ru biang. Tang ba yeng hagi ka nongrim. Balai kila banong kumta. Namar kimpechu tang ya kani ka menta. Lani kani ka sansnam dre kila pet ya kapai ka laipo ka saupo snam ka banwan ka bangin wan ra ya kalau ka basingan ta ki khon ki kti ki siu ki jing kani ka ta ka jing la ka jing ta ki pai ba banyo ya ka ta ka jing i jingai ba ngim da khuslai than na ta yaladi den mar ka ta ka daw kata kala nang amin sim shu ingi ba ngin nang plejimut kumno bangin ye khon baik nagamata kalau ke basingan jong ki khon ki kti ki ji habang yong kalau ke basingan kabamot nadong shadong nadu ka kamai ka kaji kayo ka kot ka shong sok ka shong singan ka jing scam hagalong try ka khndo ka shap ka shong ka jing mo kata ka jing ka ba palei haga jing ya limti ki ji kum ki briu kan thumlot ka jing nang ka jing start ka kot ka khia kata ka dei ka bangi ka ban pensutho iki patba tenamar kata kada philei komno bangi lasdang banetai hapo gayeng dorbar thwan bat menta baro kiyo ilut ma mendai ko ngi sipau tuli kisna maka por bangalong amale phimyei ayu bangakren namar ba omshim layo e takalat lengba kajing start joga juk ka bangi ementa ndre menta man lagasni habadon assembly baro ki patba ki pek dorbar bangetai ma hapo assembly lengba ki mobile phone ki jongki kani kala nang pensyai shu iki pai ba kala nang yo jingtep mna ashu ban bore wei bom kren hapo assembly pai ba mata utet wei boli thiaru pai ba utet dainam mna ashu ban bore namar katangi mna ashu hni ban chiwan yakob baniwan kren sarong larangi ngem kren e hapo kayeng dorbar thawan lada kren shabar juga yeng dorbar pai ta mentau priang shu uang hapo dorbar kren shabar mentoyu kalau nggak semua tenat nak kalian jiban i bagi pai ba kila start kila nang start oh ngada kemen ke mensim nama nadu kipor ki ba menshwa ni julet ban pensyai ban pensutho iki pai ba bagi nom ki banang ki basta dan mar ketarau ngawan ha kani kapor ban ai kublai pi yegi nong kershan ki ba eje ki jonga kanong kram constituency meta ba pipej mobile ayu bi kibri kum lagi kentho ki ai kublai ye ka jing start jogi pai ba jonga nong kram dainam khaba phle jit ye nga phle yo ye ka puram phle yo ye ka nam ban meta baro kitip baga nong kram kadai ka constituency ka start ban jit no mi khmat la sei you no ya sa sei you no lam ko baga jaidbynriew ka shingai kani ka puram bat mentan om dai tangi bakarsyani uba Ardent gi boyo burom ubam karsyani uba Ardent uyo burom hi dainem dalai sha sor dalai sha obsasno sa no kremani phi gi basta bom karsyan ung hoy di phi sutlat iyo burom lang tengang si om kai ka banja lari kini ki khalai hajar tam ki bakarsyani nga kim scam jingmut Nasi kalau penuan ke jingjak buram ke bakrau, mah, ya ke constituency. Nai namar ke jing scam jingmut, jong ini ke khalai hajar tam, hapreng ke dok, hapreng ke kerdu, hapreng ke jinge, mereka yang scam, ban raikut, banai ke jinggershan. Yang akan ke election, kalau yo ya ke jingjob ke bedon buram, bat kalau long ke buram, ya fikir pat ba.